khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 29 tarik u bnai Nailur 2022, ki pulit ka thana Nongstoiñ ki la ïoh pdiang ïa ka jingtip halor ka jinglap ïa ka met ïap kaba la thiah ïap ha kawei ka ïing hapoh Khlieh Ïew Nongstoiñ. Katkum ka khubor na ki pulit la ong ba katei ka met ïap ka dei jong u Shemphang Wanniang, 25 snem, na ka shnong Mawkhmawir, West Khasi Hills District. Bad ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit halor katei ka jingjia. Shuh shuh ka khubor ka ong ruh ba ki pulit hadien ba ki la pyndep ïa baroh ki jingdonkam, ki la rah noh ïa katei ka met ïap sha Civil Hospital Nongstoiñ na ka bynta ban leh ïa ka postmortem. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.